jong phi ha kano kano ka bynta. Phi donkam ban bishar bha namar shuwa ban rai, shuwa ban rai, shuwa ban rai. Namar lada phi rai khlem da bishar bha kan wanlam ka jingduhnong kaba shyrkhei. U briew ba ka leh khana dkar u nang ban bishar bha. Lada phim im ka jingim kaba leh khana dkar, hap ban pynmlien te ban synshar ïa kane ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba kan leh khana dkar ïa kano kano ka bynta. Ha shuwa ïa kaba ngan shim ïa ka rai nga hap ban leh khana dkar, hap ban leh sian, hap ban bishar. U pynpaw ka jingsngew bakhraw ïa U Blei ha kane ka por. Katne ngi ïa don ha kane ka jaka. Nga tip phi angnud bad phi thrang ïa ka ban ïoh jingkyrkhu na U Blei. Kumba nga la shait ong man la ka por, wat ju khmih lynti ka jingkyrkhu na u briew. Ai ba ka jingkhmih lynti ka jong phi kan long tang na U Blei hi. Bad U Trai u la kyrkhu lypa ïa ngi naduh ba sdang jong ka jingshakri. Lyngba kaba pynïaid ïa ka jingïaseng, kaba pule ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad haduh ka jingrwai ka jingïaroh bad jingmane. Ai nguh ïa U Trai, ïohsngew ba phi ïa mane bha. Ïohsngew ïa ka sur ka jong phi, mynta ka sngi kham adjust ïa ka sound ruh. Ba kan long katban biang, khnang ba u paidlang jong U Trai ruh ngin ïohsngew ïa ka jingrwai paidlang U Trai, ïa kaba ngin ïoh ïa ka ban pynkhraw ïa U Blei lyngba ka jingrwai, ka jingïaroh bad ka jingmane. Da shisha U Trai don ryngkat bad ngi. Nga ai khublei ïa phi baroh ki nongwan sha kane ka jingshah hikai ka ktien ka jong U Blei. Ka long kaba donkam ïa ngi ïa ba ngin ïoh ka jinghikai na ka ktien ka jong U Trai. Ngan pule ha kane ka por na ka shithi jong u Apostol Paul. Na ka shithi jong u Apostol Paul sha u Titus, na ka lynnong kaba 2. Ngan pule katto katne tylli ki dkhot Baibl. Bad ngan pynshong nongrim ïa ka khubor ïa kaba ngan kren hapdeng jong phi na kine ki bynta. Shithi ka jong u Apostol Paul sha u Titus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Hynrei ma me, me to kren ïa kita kiei kiei ruh kiba dei ïa kata ka jinghikai ba janai. Hynrei ma me to kren ïa kiei kiei ruh kiba dei ïa kata ka jinghikai ba janai. Kane ka dei ka jingkyntu ka jong u Apostol Paul na ka bynta une u shakri jong U Trai u Titus. Bad u Apostol Paul namar u don ka jingkitkhlieh ïa kawei pa kawei ka balang kaba u seng. Bad u don la ki jong ki jong ki briew. Bad nga ai nguh ïa U Blei ba une u Apostol Paul u ong, ma me to kren ïa kiei kiei kiba dei ïa kata ka jinghikai ba janai. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Trai. Ngin ym kren kai haba kren ïa ka jingshisha. Ngin ym leh kai haba ngi ïeng na ka bynta ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin pynjanai ruh katba lah. Ha ka kam ka jong U Blei ngin pynjanai katba lah ban pynkhreh. Naduh ka jingrwai ka jingïaroh, ka jingmane, naduh kaba pynïaid ïa ka jingïaseng. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi baroh kiba wan jingïaseng, ngin ïaleh ban ïabeh sha ka jingpynjanai. Bad haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai ruh, ngin da sngap bad ban shah shkor bha ba ka ktien ka jong U Trai ka don bor ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw u Apostol Paul u ong, ma me to kren ïa kiei kiei kita kiba dei ïa kata ka jinghikai, ba ki riew tymmen kin long kiba sharai, kiba shida, kiba khan adkar, ong khan adkar. Ki riew tymmen lane ki rishot lane kita kiba dei ban peit ha ka ban ïakit ïabah ha ka kam jong ka jingshakri, ki dei ban long kiba shida, kiba sharai, kiba shida, kiba khan adkar, kiba janai ha ka jingngeit, ha ka jingïeit, ha ka jingïaishah. Bad ki kynthei tymmen kin long kumjuh, kiba leh khia leh don akor ha ka jinglong ka jingim, ong amen. Ko phi ki kynthei tymmen ha kane ka por, da kaba burom ïa phi, kane ka dei ka ktien na ka bynta jong phi. Phin leh khia, leh khia leh don akor ha ka jinglong ka jingim. Praise the Lord. Nga sngew shngaiñ haba don ki riew tymmen hapoh ka jingshakri. Tang mar mar ïohi ïa ki ruh ka shngaiñ ka jingshakri. To ngin ai ka jingthaw kti na bynta jong ki. Haleluia. Ngam sneng namar nga shu hikai mo, nga burom ïa phi, namar ka Baibl ruh kam shah ban ïa sneng pat than eh ïa ki riew tymmen. Okay. To. Kum ka jingpynkynmaw na kane ka ktien ka jong U Trai namar dei u Apostol Paul u ong. U ong, kita ki kynthei tymmen kin long kumjuh, kin leh khia, leh don akor ha la ka jong ka jingim. Ym kiba ïakren siar. Ym kiba ïakren siar. Ki kynthei ki kham ïakren siar. Na kata daw ym kiba ïakren siar. Lymne ïa kita, ïa kiba la pynlong mraw ha kaba dih waiñ shibun, ki nonghikai ïa kaba bha to, okay? Ha ka dkhot kaba 4. Ba ki lah ban hikai ïa ki kynthei samla ban ïeit ïa la ki tnga, ban ïeit ïa la ki khun. Ban long kiba khan adkar, kiba sngur, kiba trei ïa la ka ïing, kiba sbun, kiba kohnguh ïa la ki tnga, ban ym kren beiñ ïa ka ktien U Blei. Kumjuh ïa ki rangbah ba kham samla. Ko rangbah ba kham samla, sngap bha ïa kane ka ktien na U Trai. Kaba mut rangbah kham samla kynthup ïa ki kynthei bad shynrang. Okay. To, ngi don ha kane ka jingshakri ki rangbah ba kham samla. Okay, kiba la kot kata ka bor na ka bynta ban ai ka jingshakri ha khmat ka jong U Trai. Okay, ani peit ïa kane ka por, kumno ka ong ka Baibl. Kumjuh ruh ïa ki rangbah ba kham samla, to sneng ban long kiba khan adkar. To sneng ïa ki ba kin long kiba khan adkar. Donkam bha ba phin shah sneng ba phin long kiba khan adkar. Namar lada phi kot sha kata ka jinglong samla rangbah, lada phim shah sneng bha, lym don ba sneng, phi don jingma. Na kata daw kane ka por, kane ka ktien ka dei na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong ngi lang baroh. Nga buh kyrteng ïa kane ka khubor jong nga, to long phi kiba khan adkar. To long phi kiba khan adkar. To, hashwa ïa kaba ngan pyni phi ïa ka jingmut jong kane ka ktien khan adkar, shu kwah ban pynphai phi na ka shithi jong u Apostol Paul sha u Timothy, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, ka Baibl ka ong ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei. Kaba pynmyntoi ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long ba janai ha kaba pyndap biang ïa u sha kata ka jingleh babha baroh. Kane ka jingthoh baroh ba la thoh naduh ka kitab Genesis haduh ka kitab Jingpynpaw ka dei kaba la pyrsad mynsiem da U Mynsiem Bakhuid, na kata ka daw ka don bor na ka bynta ban ïoh ai ïa ngi ïa ka jinghikai. Nga kwah ïa phi ki khun ki jong U Trai ha kane ka janmiet jong kane ka sngi, phin ong ha la ka mynsiem jong phi, katba phi dang shong hangto, phin ong ha la ka mynsiem, to hikai Trai nga na kane ka ktien ka jong me kaba la pyrsad da U Mynsiem Bakhuid. Namar don jingmyntoi haba nga shah hikai, ngan ym thut iwei ruh i kyntien na kane ka Baibl. Kaei kaba me kwah ban kren ïa nga, kren Trai, nga hangne nga don. Amen. Mynta nga kwah ban ong ïa phi kane, mynta ka sngi U Trai un da kham sneng ïa ngi, u da kham hikai ïa ngi, bad kan lah dei, ka lah ruh ban poi sha kata ka bynta kaba u sneng u sympat phin pang. Katba phi dang shah shkor ka ktien jong U Trai, lada pang ruh ym lei lei. Namar dei ka ktien ka jong U Trai. Ïa kaba u ïeit, u sneng u sympat. Me kwah phi u ïoh ïa kata ka khubor kaba pyntun lollipop, mo re ïa. Em kam kite la ki khubor. Ki briew bun ki kwah ha kine ki sngi kam kite. U jem doh jai, u suk u pdiang te, u leit shah mai. Kam juh lei ha ïung. U shah mai ka bei pa te mem dei u kin. Ma ïoh te dei, mynta dei u shah mai. Ha? Hynrei ha ka jingshakri te ym long kumta. Namar ka jingthoh baroh ka dei kaba la pyrsad mynsiem da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kaba pynmyntoi ka jinghikai, ka jingsneng, ka jingpynbeit, khnang ba ngin ïoh long kiba janai. Amen. Na kata daw kane ka por shuwa ïa kaba ngan kren kane ka khubor, namar ka kham eh. Nga ba pynkhreh ruh kham shitom. Ki don ki points kiba nga ong, eh, nai Trai kane te man, da u thut ki nga, da u ïut ki, da u duna bru. Man ne Blai kane nai te mbin, ha. Shah mai u Blai. Klam beiñ. Ïa u janai ki. Okay. Phi long ready? Okay, to. Lada phi long ready ha kane ka por, to. Okay, ngin ïa peit ha kane ka por. Sngap ba ki don Shibun ki bynta kiba u Soitan u kwah ïa ka jingim ka jong nga jong phi ban pynjot, ïa khamtam lei lei ïa kane ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngan ong ïa phi kane ka por. Kaba nyngkong eh ka dei kaba u kwah ïa ngi ba ngin im ka jingim kaba sheptieng. Kaba dap da ka jingsheptieng suda. Nangta, ka jingim kaba long insecure. Ym sngew shngaiñ. Hi, lada ngi im kumne ngin shah rem te. U Soitan u ïaleh bha ban thep ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi da kane ka fear, ka insecure. Nangta u ïaleh ïa ka ban ïaleh katba lah ban pynlong ïa nga ïa phi ba ngin avoid lane ban kiar na kata ka jingïakynduh lang, ka jingïashem lang. Khamtam lei lei ban leit sha ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Ïaleh bha, ïaleh bha khamtam lei lei kine ki sngi. Sngap bha kane ka por, ym dei tang kata ruh, u kwah ban pynsakma ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. U kwah ïa ngi ïa kaba ngin fail ha kiei kiei baroh. U kwah ïa ngi ïa kaba ngin long doubt lane artatien. Nangta ban pynlong artatien ïa ngi, ban pyntieng, ban pynartatien ïa ngi, ban pynlong insecure ïa ngi, ban pynsakma ïa ngi, u ktah ha kane ka jingmut jingpyrkhat. U ktah ha kane ka jingmut jingpyrkhat. Na kata daw, lada ngim khan adkar bha, don jingma. Lada ngim khan adkar, don jingma. Na kata daw kane ka khubor kan ïada ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Nga ainguh ïa U Blei ba ka Baibl ka ong ha kitab Jeremiah ka lynnong ba 29, ka dkhot ba 11. Nga tip ïa ka jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi. Ong U Trai, ka jingmut jong ka jingsuk keiñ. Ka jingmut jong ka jingsuk keiñ, te ym ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. Ka jingmut jong U Trai ka dei kaba bha suda. Kaba bha suda ïa ka jingim jong nga jong phi, kaba ai ïa ngi ïa ka jingsuk na bynta ka future. Kata ka dei ka jingmut ka jong U Trai. Nangta u kwah ruh ban thep ha ka jingmut jong ngi ïa kata. Haleluya. Katba u Soitan un ïaleh ha ka jingmut jong ngi ban duh ïa kine kiei kiei baroh. Kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban khan adkar. Ha ka ktien Greek, khan adkar kaba mut enkrateia. Enkrateia. Phi lah ban thoh? Ngan spelling. ENKRATEIA. Enkrateia. Kaba mut ka bor halor kiei kiei. Ka bor halor kiei kiei. To, ngan ai ka jingkylli kane ka por. Ka mut aïu khan adkar? Ka mut aïu enkrateia? Ka mut aïu khan adkar to? Ka answer kaba biang ba, ka jingmlien ban synshar ïa ka jinglong jingman kaba wanrah ïa ka jingim kaba bha. Da ka ktien phareng khnang ba ngin suk kaba short. To tame our emotion. Sa shisien, khnang ba phin sngewthuh mo. Ka jingmlien ban synshar ïa ka jinglong jingman te. Ngi don ka jinglong jingman. Ngi hap ban pynmlien ban synshar ïa kane ka jinglong jingman jong ngi. Hap pynmlien ban synshar te ïa kane ka jinglong jingman jong ngi. Kaba kumno ka rukom synshar? Ngan sa hikai ïa phi namar kiei kiei ki sdang na kane ka jingmut jingpyrkhat. Phi, kiei kiei ki sdang na kane ka jingmut jingpyrkhat. Na kata daw, ka jingpynlien ban synshar ïa kane ka jinglong jingman jong ngi, ka jinglong jingman jong ngi, ka ban wanrah ïa ka jingim kaba bha. Phi kwah ne em ïa kata? Ba ka lashai ka jingim ka jong phi kan long ka jingim kaba bha. Na kata daw ka shong ha, na ka bynta ka lashai ka shong ha kaba mynta. Kumno phi tame, kumno phi synshar ïa kane ka jinglong jingim jong phi. Amen. Namar U Blei u la ai ïa phi ïa ka bor ka self control. Khan adkar ka dei ka self control. U la ai ha phi ïa kane ka bor, ïa ka ban synshar ïa ka jinglong jingman jong phi te. Phi hap ban tip kaei kaba bha, kaei kaba ym dei. Phi hap ban jied kaba bha ne kaba sniew. Kaei kaba phi dei ban kiar, kaei kaba phi dei ban kynshew. Khamtam lei lei ha kane ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Ka shong ha ka jingmlien jong phi. Lada phi pynmlien ban synshar kiei kiei kiba bha ïa kane ka met, ïa kane ka body, ïa kane ka jingim ka jong phi, ïa kane ka, ïa ki khmat, ïa ki shkor, ïa kane ki jingai kaba U Blei u ai, nga kwah ban ong ïa phi, ka jingim ka jong phi, future jong phi kan long beit kaba bha. Kam jylliew khyndiat kane ka jinghikai, tang ba kan long kaba donkam. Nga la dep hikai shaphang kane ka jingleh khan adkar ha ki por mynshuwa, tang kiba long basic. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngim kut tang ha ryngkew, hynrei ngin ñiad sha kaba kham jylliew. Namar kham sha kaba kham jylliew ngat shibun dohkha. Ngim dei Khristan kiba shu kut tang ha ryngkew, tang harud. Lada shu kut tang harud ngim don miracle. Hynrei ngin ñiad sha ba kham jylliew. Nga kwah ïa phi, ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ka mind jong phi, haba phi shahshkor ïa ka ktien jong U Blei ruh, ñiad sha ba kham jylliew. Okay? To ngan pyni phi kane por. Haba ong khana adkar, ka khana adkar kaba mut kum ka jingei ka jingmut ngan pyni phi ki don ki shibun ha ktien Khasi, ktien Phareng ka kham duna. Hynrei ha ktien Khasi nga kham ïoh shibun. Phi, bun sien ngi ïoh kham shibun ha ka ktien Phareng mo. Hynrei kham duna ha ka ktien Khasi. Na hynrei ha kane ka ktien, ha kane ka jingmut jong kane ka khana adkar ngi ïoh shibun ha ka ktien Khasi. O ngan sa pyni phi kane por. To, ka mut aïu haba ong khana adkar, khana adkar ka mut leh sien. Shisien ba ong khana adkar. Lada nga ong ïa Bah Chandu, Bah Chandu ong, nga ong, Bah Chandu phi hap ban khana adkar bha ïa lade man la ka sngi. Kaba mut, Bah Chandu, phi hap ban synshar, ban pynmlien, ban synshar bha ïa kata ka jingim jong phi na ka bynta ka lawei. Bah Chandu kaba mut, haba ong leh khana adkar ïa lade, kaba mut Bah Chandu, phi hap ban leh sien bha. Oh, ki samla. Phi kwah ne em ban leh sien? Lada phim leh sien, lada phim leh sien bha ha kine ki sngi don jingma ka jingim jong phi. Phi hap ban im ka jingim kaba khana adkar ïa lade. Namar ka dei ka jingkyntu na ka ktien ka jong U Blei ba ngin ym shah shukor. Na kata daw, haba ong leh khana adkar ka mut leh sien, leh sien, leh sien, leh sien. Lada phim nang ban leh sien, phin duh wat ïa kita ki paralok kiba kordor jong phi, kiba shait ai mynsiem ïa phi ha man la ka por, lada phim nang ban leh sien. Ong ngan leh sien. Don kawei ka pung. Hangta don kawei ka han. Bad don shibun ki dohkha. Nangta don uwei u koit uba shait shong harud jong kata ka pung. To. Kaei kaba sngewtynnat ka long, kane ka han ka don ka jinglong kaba bha. Bad haba ka don ïa kane ka jinglong kaba bha, man la ka por ba ka ïoh bam te, ka ïoh jingbam, kam hun tang na bynta ïa lade. Ka kwah ban ïa share bad ki paralok jong ka, kaba don hapoh nan kita ki dei ki dohkha. Ka kwah ban ïa share man la ka por. Na kata daw, une u trai jong kane ka nan u ïohi kata ka jinglong babha jong kane ka nan, u ong ka kham pher te kane ka han. Hapoh jong kane ka nan jong nga ka kham pher kane. Nga dang mut ban buh da ki briew. Hynrei la don kane ka han kaba trei ïa ka kam kaba kordor. Na kata daw u sbun une u briew, u trai jong kane ka nan, u sbun na ka bynta ban ai ka jingbam kaba bha babha ïa kane ka han. Ka han ruh ka, namar ba u trai u sbun, ma ka ruh ka sbun, ka la sbun lypa. Na kata daw, ka ïoh jingbam kaba bang kam hun tang na bynta ïa lade, ka ai ki dohkha, ki dohkha ruh ki ïeit bha. Ki ïeit bha. Ym sheptieng ïa kane ka han. Ki da ïeit bha. Man la ka por ki ïa wan han. Mar shen hiar kane ka han, ki ïa kmen te ki dohkha. Kmen ki dohkha. Phi, ha kawei ka sngi, une u jakoit u ïohi bad u bishni. U jakoit u ïohi ïa kaei ba u trai jong kane ka nan u la leh na ka bynta jong ka han. U bishni. Bad haba u bishni, u ong ïa kane ka han. O han. Ka han ruh. O jakoit. Phi donkam aïu? Jakoit u ong. Han, nga don ka khubor kaba sngewsih ban ïathuh ïa phi. Ka han ka ong, kaei mo? U jakoit u ong, nga ïohsngew mynnin kine ki dohkha ki ïa mih bad ki ïa kren kaba sniew na bynta jong phi. Phi? U jakoit u ong te, pynshoi. U ong nga ïohsngew, nga ïohsngew, nga ïohsngew ïa ka jingïakren jong kine ki dohkha. Ki dohkha ki ïa mih, ki ïa wan, ki ïa lum, ïa lum lang bad ki ïa kren na ka bynta kaba sniew na bynta jong phi. Ka han ka ïeit thep mynsiem palat ïa ka dohkha, te kane ka ktien ka pynmong palat. La ktah palat ïa ka han. Na kata daw ka han ka shu shong. Ong balei mo katto nga la leh bha. Ki dang ïa kren ïa nga kumta. Kata ka jingktien kaba u Jakob u ong, ka neh sah hapoh dohnud. Ha ka jingmut jingpyrkhat ka ktah wat ïa ka jingim jong ka han. Na kata daw, katba dang ïaid ki sngi ki dohkha ki la phylla te ki ong, balei kane ka han man la ka por ka la ïeit ïa ngi, hynrei ha kine ki sngi ka leh jngai. Balei ki leh jngai, ki la lyngngoh te ki dohkha. La lyngngoh te ki dohkha. Bad kane katba dang ïaid ki sngi ka han ka la buh jingmut, ka ong, ngan ym shong shuh hangne, ngan wad jaka noh shawei. Katto nga la leh bha ïa ki, leng ki dang ong ïa nga ki kyntien kiba harukom. Na kata ka daw nga shim ïa ka rai ban mih ban leit shawei pat. Bad haba ka leit, hapdeng lynti ki khynnah ki ïakynduh ïa kane ka han, ki ïakynrup, ki ïathang doh. Te ïap bapli i han. Kaei kaba jinghikai kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Lada ngim leh khan adkar, lada ba nga bad ma phi ngim leh khan adkar, lada ngim leh sian, ki don shibun ki ban pynshoi ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Ki don shibun ki ban pynshoi. Namar nga la ong naduh ba sdang, Soitan u kwah ban pynsakma. U ktah ha ka jingmut jingpyrkhat kumba ktah ha kane ka han. Amen. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kaei kaba jia kaba ka Baibl ka ong ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 15. Kitab Proverb. Te ngin peit ïa kane ka por. Na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 15, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ha ka dkhot kaba 15, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Uba bieit u shu ngeit ïa ka ktien baroh. Hynrei u briew ba sian u khmih bha ïa la ka jinglait. Uba bieit, kumno ka Baibl ka ong, u shu ngeit ïa ka ktien baroh. Hynrei uba leh sian u khmih bha ïa ka lynti. Nga tharai lada ka han ka khmih bha ïa ka lynti jong ka, ka khlem leh bieit, khlem leh kyrkieh, khlem rai kyrkieh, kan ym jia ka jingïap ïa ka. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi, ngim long kiba bieit. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u ai ïa ngi ka ktien, ka jinghikai man la ka por ban pynstad ïa ngi. Namar lada ngim leh sian, lada ngim leh khan adkar bha, ngan ong ïa phi, ki kyntien na sharum na shaneng kiba wan harukom ki wan ban kren ïa ka jingim jong nga jong phi. Lada phim leh sian, lada phim pynshong nongrim, lada phi im kum kiba bieit, te ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, te ka ktah ïa ka dohnud. Bad kane ka jia ym jia na kiwei, na ïing hi. Lah ban dei kiba na ïing hi, na jen hi, kiba phi ïeit thep mynsiem. Hynrei kaei kaba nga dei ïa nga bad ïa phi ngin leh, ngim dei ban leh kum kiba bieit, hynrei leh kum kiba stad. Pynshong nongrim, leh sian, pynshong nongrim. Sngewbha? Leh khan adkar bha ïa lade, pynshong nongrim bha. Nai da kynshew kyrkieh hapoh dohnud jong phi ban stur. Khlem da tip bha ïa ka jingshisha. Lada ka han ka tip ïa ka jingshisha, ki khoh dohkha ki khlem kren kaba sniew na ka bynta jong ka. Hynrei ka mong ka khlem leh sian, ka khlem leh khan adkar, na kata ka daw ka jia ka jingïap ïa ka jingim ka jong ka. Ko ki khun ki jong U Trai, kane ka por haba ong khan adkar, leh sian. Te ngin peit shuh shuh ha kane ka por. Nyngkong Samuel ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 14. Nyngkong Samuel ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 14. Ka Baibl ka ong kumne, u David U la leh sian, u la ïaid leh sian ïa lade ha ki lynti jong u baroh. Bad U Trai u la don ryngkat bad u. Ong bad nga ong amen. Sngap shisien. U David u la ïaid leh sian ha ki por baroh. Na kata ka daw U Blei u don ryngkat bad u. Ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, leh sian ïa lade, leh khan adkar ïa lade man la ka sngi. Man la ka sngi. Ka jingdon ryngkat jong U Blei phin ym miss. Hynrei lada phim leh khan adkar, phi sngap ïa ka jingkren jong ka pyrthei kaba pynshoi har rukom, ynda haba phi ïeng ban rwai ban ïaroh ruh, phin ïohi ïa kata, phin ym ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. U David, ong ka Baibl, u leh sian. U la ïaid leh sian ha ki por baroh, na kata ka daw U Blei u don ryngkat bad u. Hi? Leh sian kaba mut, nga ainguh ïa U Blei, u leh khan adkar, u leh sian, u leh kumno, um concentrate ïa u Saul ba beh thong ïa u. Hynrei u concentrate ïa U Blei. Lada u concentrate ïa u Saul, ngan ong ïa phi, kan jot ka jingim te. Ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong u, hynrei u concentrate ïa U Blei, ïa ki kular ka jong u. Namar lashai lashisngi un sa long same. U ap ïa ka por. Na kata ka daw, lada Saul u beh na shadien man la ka sngi ruh, hynrei ngan leh sian. Ngan ym peit eh ïa kata, ngan ym concentrate eh ïa kata. Hooid, ka dei ïa nga ïa kaba ngan rieh, ka dei ïa nga ïa kaba ngan pynlong ïa U Trai u long ka jaka rieh ka jingim jong nga, hynrei ha man la ka sngi ngan leh sian, wat ha ki paralok jong nga ruh hap ban leh sian. Phim dei ban ktah ïa uba la sleh. Kata keiñ ka dei ka jingleh khan adkar. Arap kham jylliew. Leh sian, leh khan adkar ka mut, ha kata ka rukom ka jingshakri jong ngi, ngim dei ban ktah ïa kiba la sleh ki jong U Blei. Ha ka jingpynshoi kine ki sngi te phi, utu phi u nongïalap kamte kamte, utu kamte, phi no, phi hap ban leh sian. U David u hikai wat ïa ki paralok ki jong u ruh, nai ktah ïa kiba la sleh ki jong U Blei. Na kata ka daw U Blei u shem sngewbha ïa u David. Bad U Blei u don ryngkat bad u David. Kumta ruh un don ryngkat ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngin ai ka jingthap kti kaba khraw ïa U Trai. Praise the Lord. Hallelujah. Phi ïohi hangne. Phi ïohi hangne, ka bor jong ka jingdum ka ïaleh ban ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Kumba u jkoit u pynshoi bad ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ka dohnud jong ka han. Kumta ruh kajuh ka system na ka bynta jong ngi. Nga shu ai kane ka illustration shaphang kane ka han bad kane ki, ba u jkoit bad kane ka dohkha. Ka dei kaba U Blei u ai nga kane ka story. Ka dei ka U Blei u ai. Kumba U Jisu u hikai shaphang ki Pharisi kiba bun, khnang ban pynsngewthuh ïa u paidlang jong U Trai. Kumta ruh ka dei kaba U Blei u ai nga kane ka Pharisi na ka bynta jong phi. Hallelujah. Te na kata ka daw nga suk ban hikai, ban pynsngewthuh ïa phi. Ngin ym kot shaduh ban long kum ka han kaba khlem leh sian ïa lade, kaba shu rai kulmar khlem da pynshong nongrim. Hallelujah. Amen. Lada ngin ïeit, ngin ïeit ha kaba kut. Lada kumno kumno ruh ka wan ban pynshoi ki jait jkoit ha ka jingim jong ngi, ka kamram ka jong nga ka dei hapoh nan, hapoh jong ka jingshakri, ngi ïa don shibun. La ka jong ka calling, hynrei ka kamram ka jong nga ka dei ban ïeit. Lada pynshoi ki briew kano kano ruh, my duty is to love. Shi sngewbang ne. Ha? Ta keiñ. Lada phi kwah ïa ka jingim ryngkat ka jong U Blei te, kam kata ka jingmut dei, ym ïoh Soitan. Daw ngan pyni ïa phi kane bos. Sngap ha. Ha ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom ka lynnong 12 ka dkhot kaba 2, ka ong, to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da kaba pynthymmai ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka mon ka jong U Blei kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai de. La pyntip ne em mynta ka sngi ïa ka mon ka jong U Trai ha phi? Ka long ne em kaba bha? Ka long ne em kaba bha? Lada phi lah ban im ka leh khan adkar leh sian, ka long ne em kaba bha? Babha te. Nangta daw, ka jinghikai kaba ngi ïoh ka dei ka jinghikai kaba ïarap ïa ngi kaba ngin ïoh ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba thymmai, kaba thymmai. Ong ka Baibl, wat pynsyriem ryngkat ïalade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïalade da ka jingpynthymmai ka jingmut. Da kano ka rukom ngin pynkylla dur noh ïalade da ka jing, ban ïoh ïa ka jingpynthymmai ha ka jingmut? Da kaba ngi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, da kaba ngi shahshkor ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Trai man la ka por. Kumta ngin ïoh ïa ka jingpynthymmai ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Mynta la sdang ban pynthymmai ïa phi. Phi la ïoh ka jingpynthymmai kaba shai ha kane ka kti, ha kane ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ba ka Soitan kan ym ïoh shuh ban leh katba mon. Kitab Proverb ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 26. To ngin pule ha kane ka por, ka ong kumno. Ki jingpyrkhat kiba sniew ki long ka jingijli ha U Trai. Hynrei ki ktien kiba bang ki long kiba khuid. Ki jingpyrkhat kiba sniew ki long ka jingijli ha U Trai. Na kata daw, nai pyrkhat ha ka jingmut jingpyrkhat, nai pyrkhat ban give up, nai pyrkhat ban ym leh bha shuh, ban ym don shuh ka jingkitkhlieh, ban ym pule Baibl, ban ym rwai shuh, nai pyrkhat ïa ka ban ym leit jingïaseng shuh, nai pyrkhat ïa ka ban kiar ïa ki paralok kiba kynja mynsiem na ka jingim ka jong phi, tang na ka daw jong ka jingpynshoi na kito katto katne, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ïaleh ïa ka ban leh im ka jingim kaba khan adkar khnang ba phin ym duh jingmyntoi. Nai pyrkhat ban kiar na ki briew khamtam lei lei ki briew ki jong U Blei kiba pyni phi ka lynti kaba shisha, kiba sneng ïa phi. Oh, wa nga nai te ngam toh re phone na phi, ngam ju pynsngap bha bro. Toh mai mai. Sngap bha kane ka por. To ngin peit kane ka por, kitab Proverb ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 16. U briew ba stad u sheptieng bad u kynriah na kaba sniew. U briew ba stad u kynriah na kaba sniew. Ïano kane ka ktien? Ka dei na ka bynta jong phi. Kita kiba kynriah na kaba sniew ki dei kiba im ka jingim kaba khan adkar ha man la ka sngi ha ka jingim ka jong ki. Hynrei kita kiba bieit kim ju leh khan adkar, hynrei ki leh meng bad ki sngew shngaiñ hangta. Kwah ïa phi ba phin ym long kiba bieit hynrei kiba stad. Okay? Wat sngew shngaiñ ha ka krem jong ka jingsheptieng ruh. Don kiba sngew shngaiñ, hai te nga tieng, tang wan jingïaseng la tieng, sa pah duwai ki nga tieng, ïa dem te lem leh khan adkar ha phi han pia katu to ka jinglong kawa pynshong phi chapok rem. Ha. Pynshong ka phi cha ka dong. Han pia te ti ba to leh khan adkar ha. Han pia chukor ka nga. Hei wan chukor ka hei ni jingmut jingpyrkhat. Nai te daw to leh khan adkar. Mih na pok rem ïong ka jingsheptieng. Mih na pok rem ïong ka jingsngewniam. Ha ka jingbiang nga ïong phi. Em kam leh khan adkar i. Lem leh khan adkar phi ïoh ka niam than chis pedong te am boi pelej de. Da chitom. Wa wi klam leh de. Okay? Nai te daw phi hap ban leh khan adkar. Phi tip kan dei ka jingsngewniam kaba sah na phna ïa u Jisu. Phi tip ba kata. Ki riewniam kiba bym poi sha ka jingshisha. Ki bym ju kot ban poi sha ka jingshisha. Na kata daw kita keiñ kiba sah na phna ïa u Jisu. Ngin shakri ïa u Trai. Ngin ym sah na phna ïa ki briew ki jong U Blei kiba kordor, kiba U Blei u la sei ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin duwai na bynta jong ki. Phi kmen em ïa kane ka jingsneng? Ka Baibl ka ong lah ka jingsneng ha kaba paw ban ïa ka jingïeit kaba buhrieh. Lah ka jingsneng kaba paw. Phi ïoh jingsneng lah u chah mai phi, u paw, u paw. Ban ïoh ong ïa phi ngam ïai phi tang haurieh haurieh. Ha u pam ju ïoh ite jingmia tang ka jale. Ïoh ïa phi em ki ong ngai te. Ngam ïai phi. Ngam ïai pha. Ha? Ri da lut doi. Che u lut. Tang sai mem. Che u lut. Ri dai mi ari pha. Chup. Nga ïa phi, ïa nga ïa phi, lah wa chah mai ha u paw. Ong nga ong lah wa chah mai ha u paw. Lah wa chah mai ha pyrdi jingseng la hoi. To, okay. Ngan leh khan adkar. Lem leh khan adkar phi, manda chah mai phi tymung phi. Hynrei da ïoh jinghikai phi katu ïoh tip phi leh khan adkar. Okay? Haba ong leh khan adkar kaba mut, ka kit jingmut ruh, kane ka ktien khan adkar ka mut bishar bha. Bishar bha. Sha ka leit ka wan ka jong phi, ha kano kano ka bynta, phi donkam ban bishar bha namar shuwa ban rai, shuwa ban rai, shuwa ban rai. Namar lada phi rai khlem da bishar bha, kan wanlam ka jingduhnong kaba shyrkhei. U briew ba ka leh khana dkar u nang ban bishar bha. Lada phim im ka jingim kaba leh khana dkar, hap ban pynmlien te ban synshar ïa kane ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba kan leh khana dkar. Ïa kano kano ka bynta, ha shuwa ïa kaba ngan shim ïa ka rai, nga hap ban leh khana dkar, hap bha ban leh sian, hap bha ban bishar. Lada bishar bha nai te, ïa peit ïa than phi. Dui miet i dui. Khamtam la lei ki samla. Hap ïa per mo. Hap dui ki klam gai ïa chi. Me da Samuel me peit me ïa na jrong ïa wa miet nga da u Blai u peit na chapoh. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Na daw phi hap ban bishar bha. Nyngkong Thessaloni 5 lynnong dkhot ba 21. Da bishar bha ïa kiei kiei baroh. Bad skhem tang ïa kata kaba bha. Da bishar bha ïa kiei kiei baroh bad skhem tang ïa kaba bha. Lada phim bha, lada phim bishar bha, lada phim leh khana dkar, lada phim bishar bha, lada phim leh sian, phin shah shukor bad kan wanlam ka jingduhnong kaba khraw ïa ka lashai lashisngi jong phi. Hap bha ban bishar, hap bha ban bishar. Khamtam lada ha ki sngi, kine ki sngi kiba khatduh. Ym don shuh, ha kine ki sngi la kham duna ïa kiba ïeng ha ka jingshisha. Hynrei kiba ïakhun na ka bynta ban ïoh customer. Nga hangne te ngam kwah ïa kata mo. Da nga pynsngew bha briew te ym ïoh thaw de phi kamni. Lada kane ka jingshakri u sngewthuh phi to em ïoh phi kaba bha tam, it's okay. Ne. Lada sngewthuh phi to ym ïoh phi kaba bha tam, ym pher. Hynrei ba pher to, wan da jngai phi ne shah mai. Na ka jingshah mai ha ka paw. Te to ba pher to, bun ki briew ki ïut ïa kata. Hynrei nga kwah ïa phi, na bynta ïong phi, please, la to iwei, bha wa shah mai kine ki sngi. Okay? Bha wa shah sneng. Ngam sneng ïa phi shabar na ka ktien jong U Blai. Ïoh poi phi sha ka jingim, ïoh hapoh ïong ka pud ïong ka ktien jong U Blai. Ïoh poi phi sha ka jingim kaba janai. Okay? Na kata daw hap bha ban bishar. U ong Bah Ker, kaba sngewsih ka long kumne. Hapoh shnong Musniang don kawei ka longkmie. Sngewsih ïa kata ka khubor. Don kawei ka longkmie kaba la ktah ka jingsngewsih haduh ba ka la kyllut. Ba ong balei pastor? Ma? Pastor u ong ba u khun jong ka ba ïeit thep mynsiem eh u la phet niam shawei pat da ka jingleh kyrkieh. Bad katba nga man la ka por nga kren ïa u ruh um ju sngap shuh. Haduh mynta um ju sngap shuh. Ngam poi pyrkhat un don kum kane ka jinglong. Mynshuwa u dei u khynnah ba tipsngi, ba shah hikai, uba jem lut. Hynrei naduh ba u leit sha kata ka niam, u la kylla long u nongïaleh. Ïa kaei kaba ngi kren ma ngi ngim lah ïa ka ban tip lut ïa ka Baibl. Hynrei ïa kaei kaba ngi sngewthuh khyndiat tynsoit um burom shuh. Na kata daw ka ktah ïa kane ka longkmie haduh ba ka kyllut haduh mynta. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, hap bha ban bishar. Ïaroh U Trai. Ngam krai ïa lei kiwei, hynrei ïa kane ka jingshakri ruh phi hap bha ban bishar. Phi wan Bible study, nga hikai nangne, phi ïoh jingkyrkhu, long jingkyrkhu, ym dei da kaba ïa pyneh. Da kaba jem nud. Da kaba pynrit ïa lade. Lada phi ïeng ha khmat ki riew tymmen ruh, phim dei ban sneng ïa ki. Burom bha. Ka dei ka jinghikai kaba ngi hikai nangne. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, phim dei ban ïa pyneh. Ym dei tang ba la phi la ïoh jinghikai te kat nga te ym dei. Ym toh batai phi te phi ïa nga. Ym toh kante. Kat dang ïoh jinghikai, kat te dang sñiaw phi um leh. Nga kam te sñiaw. Kat dang la ki sngi ki por, kat te dang sñiaw um leh te. Ïa daw la dang mem u Mynsiem Bakhuid ïong Blai. I mem ïa leh. Ngi te da u ïohi ïa u Mynsiem Bakhuid, to da u im ïa ka jingim kaba khana dkar, wan da beit jingmut jingpyrkhat ka dohnud yong i. Tim i, pynmlien i, synshar i ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ka jingim ka yong i, wa u leh iwa bha tam, U Blai leh chem sngewbha. Okay? Bishar bha, phi hap ban bishar bha. Lada toh iwa bha, it's okay. Ka leh kynchew ha ka dohnud yong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei lym toh iwa bha, kiar noh. Ym boi ne. Okay? Hynrei lada toh iwa sih, kiar phi. Da kaba bishar bha ïa kiei kiei baroh, kynchew tang ïa kaba bha ha ka jingim jong phi. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Haleluya. Na kata ka daw, lada phim bishar, lada, nga mut ban ong, lada phim khana dkar, lada phim leh sien, lada phim bishar bha, kan wan ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. To, sngap bha. Phi kwah ne em ba U Blei un ïalam ïa kane ka jingmut jingpyrkhat jong phi? Baroh ngi kwah. Namar hangne U Blei ruh u peit ïa ka dohnud, ïa ka jingim, ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba khuid. Soitan peit ïa kaba tngit, lada tngit te u synshar mo. Lada khuid U Blei un synshar. Ngam kwah ban tim, ban pynmlien, ban tim ïa kane ka jingmet jong nga, ka jingim jong nga, da kane ka jingmut jong nga. Phi, jingmut jong nga teng teng ka dang bakla na ka kti ka jong U Trai. Ïa ham tngai re, wat shane ala ka jong ka jingshepang. Ong ka kti ka jong U Trai. Ïa shaniah ba than phi ïa khap tnga phi mare mangwi. Wat shaniah ala ka jong ka jingshepang. Te kam lei. Ha, to ni pray na ka kti U Trai. Em ka answer. Praise the Lord. Kitab Salm 73 ka dkhot kaba katno? 24. Men ïalam ïa nga da ka jingpyrkhat jong me. Men ïalam ïa nga da ka jingpyrkhat jong me. Ym toh da ka jingpyrkhat yong i. Ym toh da ka jingpyrkhat yong i. Neibhah da ka jingpyrkhat yong i, ong ka ktien U Trai, wat la shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Na kata ka daw, heini to ïohi da ka jingpyrkhat ka yong U Blai. Da ka jingpyrkhat ka yong U Blai. Ka mon u ïohi ka kata ka jingpyrkhat yong U Blai. Chemon luthuh. Ka mat e answer. Heini dei, ym toh dei jingmut jingpyrkhat yong i. Wow tim i kane ka body, ka jingim yong i. Hynrei dei ka jingpyrkhat, men ïalam ïa nga da ka jingpyrkhat jong me, ka mut jong U Blei. Kumno ngin ïoh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong me? Kane. Thap, wan shah hikai. Ïoh ïoh phi heini kane beit thap heini ha jingmut jingpyrkhat. Oh, ka ktien yong U Blai ong kamte. Oh, da bishar han pia ktien yong U Blai ym shah ko. Ni da daw. Ym bina. Amen. Ym bina ne bha leh hap leh khana dkar bha. Lada mem ïa kane tana te dnot. Te wan da em kane han pia kane ong ka kamtu. Te man. Te dei ba ong ka ho te man. Hoi. Tapi, na kata ka daw, men ïalam ïa nga da ka jingpyrkhat jong me. Kano ka long kaba donkam ban ïoh ïa ka Bible study? Em ki ong Bible study ym em kam re. Em kam ïa lai jingseiñ pynpaw. Waroh ar em kam. Lai jingseiñ pynpaw phi tip phi ïa ka story ïa kane ka Bible. Katwa lai jing i Bible study phi tip phi ïa ka jingmut ka warieh yong ka. Haleluya. Waroh ar em kam hi. Praise the Lord. Ïoh ïoh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat yong U Trai. Ngan pynkut noh, ngan pynkut noh, ngan pynkut noh. Okay, ngan pynkut noh. Mo, to, balei ngi ki Khristan ngi donkam ban leh khana dkar ha ka jingim jong nga jong phi. Ba ngin leh khana dkar namar ba ngin ym ngat ha ka jingriam jong ka jingpynshoi, khnang ba ngin poi sha ka thong jong ka jingkhot ka jong U Trai, bad ba ka bor ka jong U Blei uba la ai ha ka jingim ka jong nga ka jong phi kan neh sah sah ha ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw ha kane ka por phi donkam ban leh dkar. Lada phin pule ka story ka jong u Samson. Ka story jong u Samson. U Samson katba u dang leh dkar ha ka jingim ka jong u, u Mynsiem Bakhuid jong U Trai ha u man la ka sngi man la ka por u pynskuin. Bad lada wan ki nongshun, wan ki nongshun u lah ban pynïap da ki hajar ngut tang marwei. Namar u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u pynskuin u khih hapoh jong u. Ha ka por kaba u leh khan adkar, wan u sing ban kyrhuh, u shim beit ban pynkad. Namar ba u im ka jingim kaba leh khan adkar. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ha u. Hynrei haba u pep noh ban leh khan adkar, u khlem leh sian shuh, u khlem da bishar bha, ïoh thiah bad ka ha ki khohsiew jong ka Delilah. Nangta shah kynoi ha khohsiew jong itu i Miss Delilah. Nangta u mut ïa ka ban mih nangtu ban kynther kumba ju kynther, ban pyni ïa ka bor, marsien kynther, ym don bor shuh. Ko ki khun ki jong U Blei, lada phi kwah ba kan neh ka bor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi, to phi leh khan adkar. Nai leh ñiew sting ïa kane ka jinghikai ka long kaba donkam. Bad nga ngeit skhem ha kawei pat ka sngi ngan ñiad sha kaba kham jylliew shuh shuh ha ka jingïadei bad kane ka subject ha ka jingïalam ka jong U Trai. Nga kwah ïa phi ba phin bat ïa kane ka jinghikai, ngan duwai mynta ka sngi ba kan neh sah ha ka jingim jong phi, ba ka lawei jong phi, ka future jong phi, da ka jingnang jong phi ban pyndonkam ïa kane ka jinghikai, da kaba leh khan adkar ha la ka sngi kum ki Khristan, phin i ka jingim kaba bha lashai lashisngi, wat ha ka shongkha shongman, ha ki liang baroh, ha ka jingnang ka jingstad, ha ki rai kiba har rukom kiba phi dei ban rai, kan ym ïalam ïa phi sha kaba bakla, hynrei sha kaba bha suda.